ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Rengkat bad Nongialam bakli du jongka wayatula kamini Kyllon sa South Ngut ki pat ki Nongialam bad ki ofsar rangba pakmat jongka Iran ki blak koloniap ha jing terbom kandid ke United States bad ke Israel. Ke US bad ke Israel ke terbom Palat 1000 tali ki jaka ha Iran bad presiden jong US Donald Trump ula Byrngem badang Khyrwit susu ya ki Iran namar bakal penibor dak bahir thma hakikitam sipai jong US ki badan hakiri bemarjan jongka. Ke Iran ke thma ha Kuwait bad hakakat ling sun Dubai nang tak lahir tmaru ke Bahrain ke US klub pentikna baki dan laingut ki sipai jongka ki blayap ha kani thma ki jet jongka US tra syaksiat Kuwait namar baki sipai Kuwait ki bakla baki nangmut bakade ke jet jongka Iran rai ha kani jingjia wala ki jet klub thai rai barok ki badan hapo ki lajim